cho cái này cái pon nga khot so bha biang ni phi ki parabangai bat kilap ki jor ki baju pej man kapor ya cái này ka channel jongi orap mi da barang 7 day Adventist i khot so bha biang ni phi sai sien te mentangnya don ngah ne bat i pastor Lamon Hadam te Hashwa punya sedang yang belum syara ceng dua. Kau pa jiwa bening hari kepuan wan hajan jong me. Hashwa ingin sedang ya kan ke kelas sabat school ke jongi. Ayo ba masih makhu jame unyalam yang iwe pi iwe. Kenang ingin sang tu kambha ya ke ketin ke jong me. Dah kejing sang tu jongi ya ketin jong me. Inang ya jan cucu syau kun di ujisu. Dan lemar kadang baru arngot. Sengaw jing doa ke jongi lemar baru ni panah kertong Jesus na penim. Amen. Hakane ka por ngin ya pule ya santli gimat. Santli gimat. Hakane ka sabat school. Hakane ka tio baladap. Ngayo e ka ching hikai na katin jong blai. Ya ka bangela ban syam. Nongkong korin san kalanong hadu kalanong kebanyaw. Hang tu ngila yo i bang ublay uisi bha ya kecing klim auria. Bat kumju ublay udaong petkrat no nagini gikam ke basniu. Tahakan nga porpat nga yadon nga bat i pastor Lamon in pensyai bat ngin ya pliu jingmut habi day bagini ki santli kebentah. Kadakot spelendet ke ongkum ni namar kata lada pi bam ni lada pi di lada pi le ai ru to le pi ya ki baro ya kaban punan borom ya ublay ya kan ingala ban syam nongkong korin sipau galanong kadakot kebalai puway hang ni ngin ya pek kambania namar ba katkum kene ka mat ya bangin ya keren hakane ka por ka ong baro sya keburam jong ublay baro sya keburam jong ublay pastor ngakwa ban klia pi hakane ka por kai kejingmut ba kanika ktin ka ong hangi ham ne nongkong korin sipau lai puway namar kata la pi bam ne la da pidi ne la da pile ai ru tu le pi yak ai baro ya kaban dan buram ya ublay kai gejimot kan pastor kublay shibun pastor home namta kata ka jingkeli oi kat bangin ang pule ya kan ka lenong ka jongi namta ka sni in sana sung tu shu ina ai ka daw re upol ubu hang nei ki artli ki kam ki jongi ke bangi sai le man la ka sni kata ka dai ka banong kong ka dai ban bam bat bandi bat sakawe oi ya kaban le ru ki don shibun ki kam ki jongi kaban le man na kasni tu pol hang ne ai ka jing hikai yangi balada ngi le nadu neng ka por step namara por step ngi bam nadu ka benta ka nengkong ha ka por step ka bangi le ngi de ban le ya kan ta ka purom ku jong borom jong blay kublay shibun pastor tengin ya ka benta ka ban nongkong ha ka benta ka ban nongkong ka ong kum ni ka jing tip persya ya ka jing i te ka kwa ban kli pi pastor ka ai ka ni ka jing tip persya ya ka jing i ya ka balasat na shiti banong kong shakinong korin kala nong ka pra ka dakhat ka balai hadu khalai ka jing kali ka ong kum ni balai ba upol upanya pher ya ka jing tip bat ya ka jing i lada ngipet ya kini dekat bat nga saj pang kerpat pi ba pin pule ya kini dekat bat nga kwa pi ba pin pule nadu ka dekat ka ban kong mo te lada ngipet ya kini ki dekat ngi i ba hang ne ka don ka jing ha ka balang ha korin ngila da pet na kini kita yau ke balak dap ru ya ki don ki jing ha ka balang korin
Henry minta pada dengan pe ya ka we pada ke jing so ba pule. Hai. Adu ka khot ka benang kong be jong ka lenong ka phara. Hai ta. Mentai sepang katai ke ru. Balaknya haki blai thau. Ngitip bangi baro ngidon ke jing tip. Kata ke jing tip kapan le meng. Henry ke jing i kayai tei ke. Te lada uno noru umut bau tip ya ke ru. Umpat itu ru em. Kat kumba kadai kenya uban itu. Handai lada uno noru i ya ublay ya utaken la itu da'u. Syapang kababam namar kata na kita ke ru balaknya hakiblay tau ngitip ba ublay tau long ru em hakaperthai. To. Ku boleh sebut ngah tarang ni pe chatang hadu hang tom. Hai. Ni i kadon kau jing hang ne kata ke jing kadai ba kadon ar kunhun. Ladon ar kunhun ka balang korin. Ka benung kong kadai ka kunhun ka ba tarai ba ka ba kam lele ladaki thit ya ki dok knya na yo. Ayo. Bat ladaki bam. Bat upol khot ru yakine kum ki baklain. But kini ki baklain ki donru ya kane ka jing tip. Ka jing tip ka bakam yar le se bani ki we. Hai. But kini ki sngo bakam lele la daki bam. Hendra ki don pada sa ke we pada ka kunhun ha ka balang ha korin ka ta ki dei ki ba upol ukhot ki batalat. Hai. But kini ki batalat pada ki perkhat ba ki belai tau. But ya ke bala adab ban kenya mata jongki om ngimde ban ketak keti syu ya. Te hang ne ngi ikan ne kejing te kita ki batalat ki ong ba ngimde ban bam kita ki baklain ki ong ba kam lele la ni bam ba dak ne khot ba sang ngi ba ki ong ba kitip ba tau blai tau long we Hai. long hi blai tau te de ne kata ka ba ki ya bam ya kan te henry kata kejing tip kejong ki le se ka de kejing shisha te ngi ba kata kejing tip kejong ki pen khalau pada ya la de ki pen khalau ya la de pada kejing snow sarong ki ang baki dan kejing tip ka ba kham kharau ban ya kitai te ki bam ya kita ki thet ya kita ki dok kenya ki bam te kini ki ba telat pada ki dan ya kejing Ha. te upol la dangi ngi pej ya kini ki khot ba kham chapo bat la dangi pej ya kini ki khot ba khandai ang henry to sumar biang yo ba kumno ru kane ke jing lai lui jong phi ka let long ka jing jin thut ya kita ki batalot Talat. Hai. phi kine ki ba tip ha ki badan ni ka jing tip ki snow ba ki dan ni ka jing lai lui ban bam ki dan ban ya ka jing lai lui ban le ya ka ba ki snow de ya ka ba de te henry upol hu ka ya ki ba husier ba kata ka jing lai lui ka jong phi ban le ka de na ka jing tip ka jong phi na ka jing mut ka ba sngo sarong ka jong phi henry upol hi kai hang ne balada kata kalong kum ka jing jin thut le ki mau jin thut sngo ba kier na Biar no ya ki. namar upol u bu bahaya ka jing ha ka ne ka penta Hai ka des. u ong ba lada kata ka mut balada phi dan ya ka jing tip ka ba khrau henry lada phim dan pada ya ka jing nama ta u paralok ku jong phi nama ta u parabangai jong phi nama ta ki ka im lang sa lang kata ka jing tip ka bangi dan kamlong ru em. Ta ko blai shibun pastor ka jim shai ka jong phi nang ta ngin ya shaka banta ka baar. Banta ka baar ka ong kum ni ka jing bom perkhat syu yaladi. Hang ni ngawan ra daga jingkeli kat bang kadang puli ya kini ka dekat nongkong korin kendai kala nong ka dekat ke ba nongkong hadu hendriu hang tu ngisem ba imat don ki prabengai ha korin ki bom sngau tenat ya upol don ki prabengai ki bom ki ba persya ya upol kim sngau tenat ya kerkom trekam jong te hang ni nganwan ra ya ka jingkeli habede bat kata ka ai kene ka jing bom perkhat syu yaladi ka jing hang ne sakawe pada ka jing ka dai ka bang yi ba ki dan ki ba artatin ya ka jing long apostol ka jong po hoi ladangi pule ya kini ki khat ngan pule na du ka
ka nang kong korin kalau nang bakhandai ka khot ka ban nang kong ter ka ong nga ngamlong ubal lai luit nga ngamlong u apostol nga ngam shim la yo i ya u Jesu Christ uba utrai jongi pilong ka jing tre jonga ha utrai lada ngamlong u apostol ha ki we henre happy le ngalalong namar pi ken pilalong ka sharp ka kam apostol jonga ha Christ upol u let's say si ladangim tip ya ke ka bajia ladangi pule tang yakin ki khot le singila padong upol u de u snow khalo ya lade ba ulong u apostol te henre kumbangia pule ha kalanang ba phra ba kine ki ba kraw ha ka jing tip ki duna pada ha ka jing i te upol ushim ya kane ka jing jia ha ka to ko por ya ka ek bar jia ya u ki ba artatin nam ta ka jing long apostol ko jong ushim ya ka ban hikai ya ki shpang ka jing i shpang ka hoi shpang ka jing i te hang ne upen i ya ki ba ula pen i ha na du khot ka balai ong te ka jing ya da jong ngam ha kita ki ba ya kli ya nga ka long kane khot basau hato ngim dan hok ban bam bat bandi kata kadai ka ba upol ukli kela pada ya kita hato ngim dan hok ban yalam keleng ya katanga bat ban long ke para banget ke balong ke para banget kumbale kita ki we ki apostol bat ki para utrai bat uke pas ne tang banga hi bat Barnabas ngim dan hok ya ka ban lek na ka ban tre jing tre upol ula bu ula kelih ne ki jing kelih hato ki apostol hato ki batre le na ban yalap ya ka gospel hato kim dan hok mo ban yo ya ka jing yarap na ka balang ka jing yarap ka ba de ba ha ka rukom ka pisapi lain ha bang ye keren chapang ka bam ka di ka keren chapang ka jing kersyan ha ka pisapi lain nang ta upol ong hato ki apostol ne ki batre ya ka gospel ki ba yasam ya ka gospel kim don hok mo ban yalam yala ka lok kat sheba ki kile bat ban yo ya ka jing kersyan na ka balang ngi la yo i ya ka ne ka jing jia ka shapang ka ba ki para banget lane ki nong yasam ya ka kubor ki la yalam ya la ki jong ki tengah ki jong ki ban yasam ya ka kubor kum ka perskila baru akwila kum ta ter ki la le ya kata bat upol aklir saya ka we pada uang bahato kim dan hok mo ban tre ban yo jing kersyan nam ta ka kam tengi i hang nem ba hadin kata ka jing keli sobha pule ya ka khat ka ba khat ka ba khat san jong ka lanang ba khandai khat san ma hanre ngangam shem lapen mentoy ya la de ru em na kine ke ru lamne ngam shem tho ya kine ke ru khnang ba on le kumta ya nga namar nga kham sobha ban yap ban ya ka ba uno un yo pan le lo na ya ka jing le kemen jonga to nga thalai pilai i hang to ba upol ko ba menengi i ka ban kong i kumba usno sarang ba ulong apostol le ka kam bo le henry menta upen i ya ka jing snow red ka jong upen i ya kata ka jing i ka jong ya ka kam ka jong ble but kane ka de kata ka jing i ka ba klem perkhat ya la de upol ha ka jing sisa de ba ulong apostol ude hok ban yo ya kata ka jing yarap ka jing kersyan na ka balang henry upol uang ha ka khat ka ba khat san uang ngam shim ya kita ngam shim ya kita ya kita ki jing mentoy ka ba ngade ban yo ngam klem shim ya kita ki jing mentoy te kum ta lihat pesot imat hang ne ha ka balang ha koren don ki prabengai ki bomju yarap syu ya ka kam jong ka balang ngala badong ne imat don ki bom ai ka we ne bespel abadong kim yarap syu ha ka yo ka kot jong ka balang te nak ta ka daw o pol uang tu ngim dan hok mo ban bam bandi mar ngi trei ha gospel gidi ban yo bam na gospel imat don ki prabengai hang ne ha koren ki bam pan phai shu ya ka we na ka bashipel ta kala ban jia de kata
แต่เฮนรี่ก็ไอ้ปูปอลกว่ามันเป็นอีหังเนี่ยก็ได้ก็บ่าฮาบางงี้ลองคริสเตียนที่บันดอนya kan ke jing e coba klem perkat ya la de Hoi, kata dia. ke jing e coba len ya la de bang hi chat pendon kam ke ketin kasih bang hi pendon kam Hoi. Tak kebelah sibun pastor. Ini ai pat kebentar ke balai. Kebentar ke balai ke ong kum ni. Kacing hikai na kipor ki balik no. Ini so komen bang ngidon ya ke Bible. Ndai. Ngidon ya ke Bible ngiyok ban pulih ya ka ngelatip ya ka story jong ka por ke balalai. Ngi haki por jong ikun Israel. Kat bagi rang mi nari Egypt ke lek syarikanan. Kia inti hari kelau. Kia kendu sibun ke jing hang tu. Kia kendu sibun ke jing Te ke jing kali ke ong ni. Kamot kumno pat ngiyok jing hikai. Na kitu ke jing jong ki kun Israel hakato ko por. Kumno ngiyok jing hikai. to ku bleh sibun entah kata ke jingkeli kalau ke badan kam dan mata ke jing im ke bakan jaman sem ke jang ni abang ngipet je ke Bible ngia i baki dan kita ki pop ki bang ngi le ki bang yai le na duk ke por mensyuana duk ki por ki kun Israel bat ha kane ka lenong nang kong korin ka lenong ke bashipho ke khat ke bah nyau ko ong kum ne te lem ne wat long pi ki ba mane blai thau Hoi. kum ki ba na kita kum ba la tho upat ba ula syong ban ya bam ya di bat kilai yang joj ban ya le lem ne wat ai bangin ya le nuti kum ba ki ba na kita ki ba le nuti bat kilai kelon liap te hakawai kasngi arpulai hajar ngut lem ne wat ai bangin terju ya utrai kumba kibana kita ru kilai tenju ya u Hoi. ba la penjat no khoj yaki da kita ki beseng Sei. lemne wat ya khnyum phi lemne kiba na ki jong kita ru kilai khnyum bat la penjat no khoj yaki da uta uba penjat ket khat ka khat we te ki ne ki e ba ro kilai jia haki kum ki dak la tho te ya ki ban long ke jing snang yang ni ha ki balajia ki jingkut jong ki arta Kata kebelah sibun pastor. tengi yo iya kane ba ha ka Bible hi ka don ke jing hikai balai ubleu tho bu record le se ya ki ne ki jingjia ha ka Bible Hoi. nang bangin yo jing hikai te hang ne pol wala pen i bala record ikine baro bangin yo jing hikai ke jing hikai ka ba dei bat kane ke jing hikai ka lenong ke jong ni menta kasni hang ne ngi i bam nadu ki por menshua harish ep let's say deba kine ki archaeologist kum tak ter kine ki break by wat benia historians ki wat benia ki late shakito ki rish ep ki cloud shato let's say kin lap igi shing bat kin yo kata ke jingkeli balai ba kine ki break poishane Hoi. te henry ka Bible ka tu yang ni bat ublei u ya tu ba harish ep kat ba kidang jait lenti na Egypt syakanan syaka region kular kidan ki jinglong ki baki ki le ki ba uble tenat ka jingle nuti ki jongki hoi ki ba persai uble ka jingle nuti ki jongki ya ki ba ka jingle nuti ni ada ban ya pet menchim tayo Hoi. but ka jing mane blai thau ka jongki Hoi. ni ka mau hai ka jing mane blai thau ho ka jing thau ka jongki yo khon ma sik sia bat kum ta ter ki ka mau ya amde tang yo khiu do jongki Egypt han ki kan mau wat ya ki blai jongki Egypt Hoi. te kane ka penlong ya ki ban jingai na uble ban pendai tha no e kata ke jing i ke jong ki yo uble te kane kala pensnosi ya uble le se but kala long persya ya kamon ke jong uble tengi i ba kila yap hadu kat no ha pau hajar hadu arpulai hajar Hakashisin ya. hakashisin ya pi ba kadon ka jing ma ha ka jing mane balai thau Hoi. kadon ka jing ma ka jing le nuti Hoi. Kan gajing mana blai thau gajing lek noti khmat jom blai ke de ke pop ke bakrau ba. ha Imat mentah kan ke parthe jongi kan ni gajing lek noti kan ni gajing mana blai thau imat khmat jongi ki breu ken kam de dei ke pop. Tang bang ni de ban tiep ni de ban sngo thu khmat jong blai ke de ke pop ke bakrau. Ke de ke pop ke bakrau ni de ban kiar ya gini gajing mana blai thau de ban kiar ni gajing lek noti
Aga jing kelem de ban kiar yakini. To ngisa kumen bangeliyo yang aga jing hikai naki por ban shwa ngi de ban kiar yakini. Te bentangin ya shikmat aga benta ke basau. Ya shikmat aga benta ke basau. Hakan aga benta ke basau u belai labu de jing maham persya yakinong mane belai tau. U belai labu persya yakinong mane belai tau. Ka jing kali kang balai ba u belai u maham yakinong mane belai tau le ne balai u belai u khang yaki briu bakin mane belai tau nagai ka daw. To ya kan ka jing jubab le sengila ban pe na ka nang kong korin kal nang shpo khat ka ba khat sao ter Hoi dan le se la dei bangai pule na du ka khat ba san ru la dang ni dan la por. ban ne pule la dang ya don por kan nong ka jing kur khu ban ngin kham snow thu shu te henre la dang ni pe na du ka khat ka ba khat sao hang ne ka ong kum ne na ba kum ta ko heb be i jonga to phet yap no na kita ka ba man he balai thao pi upol upunan kame kan kan tin phet yap Phet yap no. klam ong shu kier Hoi ong phet yap kadang khor shu. khor shu na mar wa ong phet yap ta ka mot De ka de ka kam yap kam de kam yap kam em. te hang ne upol apen i hang ne ba ka ta ka de ka jing ma jong ka jing ma ne balai thao balada ngi dang ne sa ka jing ma ne balai thao ni na ka ta ka jing long ka jong ni ka dan ka jing ma le se hadu ka kan ta ka jing im ka jong ni ru te shu hang ne ko ong khat ba khat san nga kren ken kum ha ki ba sian to khan ma phi ya ka ba nga ong kata ka khuri ka jing kur khu ya ki bang ni kur khu kam long ka jing selok ka snam ukris te ka jing ya pe ka jong ni hang ne ngi im ka e ka jing jia ha ka jing shisha ka e ka jing jia hang to bat ba le ba upol u ong ha ka nang ka khat ka ba khan riu khan nyau ban kier na kita ba ka jing yeslok kam ta ter bat kita kin nong mane blai thau mo ka jing yeslok bat kin nong blai thau dan ngi pe ka khat ba khat phra ka ong kum ne to khmi ya ki sel kat ba kum ka do kita ki ba ya bam ya ki do knya kim long ki ba ya benta Jang keduan na ka jong keduan kata ka de ka jing kelik jong pot ka khat ba khat handai nga ong ayu te ba u blai thau ulong ayu ulong ru nang ta hang ne ko ong lane bakado balaknya ha ki blai thau ka long ru ka jing kali ki jong pol man ta do ong ki long ki asia ka ta ki blai thau ki long ki asia ta ka do knya ba knya hakim de henre upol pada sno tenat pada yasam ya kane ka benta ba ka jing lek ke jong isha ki temple ke jong ki sha kita ki jing le niam ki jong ki ne ki nong man blai thau sha kata ka jaka ka ba ki ya kenya te kata ka de ka jing bakla balai namar ba upol hang ne upen i shangi ba ka jing ya don bental ka jing lek ke jong ni ka long ka jing ya don bental lem ke jong ni bat ki te ngi i hang ne ba ka ka daw hang ne ka de ka mat hi nang kong na do bang ya pulen man ne ka de shap hang ka jing bam do knya hoi namar ha kitu ke por ki don ki ba ki ka jing ka don ka jing knya ya ki blai thau pat on da ki la dep ban knya ki ai si benta sha u ling do ki ya bam ki ya di ya kata ki ya bam hoi nang ta ya ka ba ki kim la ban ayu u ling do pada u le di na shayo kan le se ban yo pisa ngin tip bat hoi ki don ka jing hikai wat mentar ki don ki balang mom hoi ki ba kap to kan ning balang ba don jing seng bat da ka si benta le se le ne khendiet ki haban Aisyah u pastor bawan ki don ki bale ya kata ding hoi ding ya pet ya kata hendak ke bangi ya pet hang ne kadai ke ba ki le di shayo padon dala di shayo ki don ki para banget pada ki balik tet hendak ki don ki para banget pada ki bom so tenat ya kita te ngi i hang ne ba upol u ong to kata ka jing le tet kam le hendak ke ba ngi yo ye ka jing ka hang ne ka de ka ba habang ngi le don bentalem habang ngi le sha ka temple ka jong ki nong mane blai thau ban pe le se ka ta ka jing knya ka jong ki dan ban sakhi ka ta ka jing knya ka jong ki nang ta ban bentalem ka no ko bental ka jing le ka jong ngi upol ula ong ba halaba ngi le
tak kemud kadai ke jing kwa ke jong ngi ke jing anut ke jong ban dan bentar bat ki kete kata kala dei ke bang ngi lej mane blai mana boleh tahu kemudian bantiet ya kido hayo kam dei ke babakala kam dei ke basniu namar ngi tiet ya kado ngi tiet ya kado taman la ngi lej ya dan bentalam bat ki haga jaka kenya dan haga jaka mane jengki kata kemudian upol persya tengah kuat ban pulih dekat ke bar pel pastor sumpah ngakuak ban pulih yang ni Handrai ba kita ke ru ya ki ba ki jentil kiaknya ha ki ksu okay. Te ha ublai te ngammon ba pinyalong ki ba yas lok bat kita ki ksu yas ngau kum ba pi ong man ne kamot ublai sngau tenat ingi banyalai yas lok bat ki elene banyalai dan bantalem bat ki kani kat kum ke ong jong pol kalong kam khor kan liat ki kenya ha yo krui ki kenya yo krui kalong gasngau kam khor gai ke ngi kum ki kristan ngi mane yo blai te ngi dei ban kan ta chi yo krui ngi dei ban dan bentalang waduh ta pidang dan ye besar ban syai lor kan hoi teng pi ba habangi hikai kadon gopor ba le singi hab ban pendan kami cintin ke ba kham khor khnang ba ki to ke ba ngi hikai ki ba sha hikai kin so thu tada le se la da upol pendan kami kan cintin ksoi le se kim da champang pala kin champang kin chu sngo ba le se ba kan chu dei tang kum ka jing pendam ru kam tang ka ba jing le jong ngi kam le kan jing le pet ke jong ngi ka jing le ye nye itai te re upol pendan kam da kan cintin khnang ba kin champang hai ta kublai pun pastor mentangi ya kemat kebasan kebalong kebakadu hanya ka jing job ya ka jing mene betau mar bun sin ngingop ha kini ki rukom mene betau mar ngitip ba ka rukom mene betau hi kam dei tang bangilit mene ya umau ne ya uding ne ka giwa kumtu ka rukom mene betau ka dan shibun jat shibun rukom te mentah hanya ingin ya pai bang kumno ngin job ya kini ki jai jing mane betau but kum ki ai kita ki rukom mane betau kublai shibun ngas ko tenat ya ka jing ong jong pi ka jing mane betau hi kam dei tang bangi le mane ya ka to ka dor blai tu ba la thau henre kum bangi la da pej mene ba ha ka lenong ka ba phra ka khat ka ba sao nang konkorin ka lenong ka ba phra ka khat ba sao ha ne ka ong shapang ka ba bam namar kata na kita ki ru balaknya ha ki blai thau ngitip ba u blai thau long ru em tengah kwa ini pengen suatu hang ne ba u blai thau long kata kemut u blai thau long te ka ba penlong blai thau kadai mangi jimut berkat kita mangi hid ba pelong boleh tahu iki te ngan batai sakendian kemud ayu boleh tahu te ka we kentin se ba kham suk ingi ba balengkot ngila ban ong ba ka jing mane boleh tahu kadai ka ba bu kham khrau ban ni boleh ka bu nengkong ya ka bat dia boleh hadin kemudian kam kenkor ya kiwai ban yu blai kam ya kiwai ban yu blai kata kamot kadai ke jing mane blai thau ta ngan poi sha ke jing keli ke jong pi kum no bangin la ban job ya ke jing mane blai thau ka sabat school ke jong ni ka ai ngi kat to kat ni telikimat se bangin la ban pet ka we atli but ladangi pet na ka lenong ka phra ka khat ka balai hang ne ka ong henre lada uno ru i ya ublay ya utaken la itu dau kata kemut ba habangi i ya ublay ni la ban kier naki baro nek tak mane ding mane blay thau ke jongi te kata kemut ba kum bangila da pet mane nadu ka mat ka banengkong ni i ba ka jing i hi kalong ka bakongsan ni i ba upol ha ke siti jong skorin ban bahaya ka jing i hikai pas pang ke jing i tenang ta ngi i ujisu lah hikai yang ni kemau ya ka we ke jing jia
Marcos mengilap ya kata gospel kat kumu Marcos ngilap manlap ya kata ba weu samlah baru spa wan su jisu angko no hikai babha baru jisu jubab hukumna bale me khat ngau no hikai babha don babha tenang ta ulo ke jingkeli ke jong ke dei kano ke hukum ke ba kham kra nan pule tu haba udang leite nang ta shakalan tiba wei ula pet hau bat ula dem kho siu hau bat ula kali hau ko nong hikai babha ka e ngan le bangan yo ya ka chim bom jukut uni obriu urup samla ruspa wan shi jisu wan daga jing mare udah dem kho siu ong ke bible udah kali hau jisu ko nong hikai babha kuma pi ong mane tenang ta kwa ban play hisu khat pra jisu te wala ong hau balai ba me khot ba bahaya nga don oba bha reitang we uba ublai metip ya ki hukum wat klim wat penyap wat tu wat sakilam leer wat le klop buram yauk pa bala kemi kini ki hukum ba jisu ura pensengau haune samla ta kuble shibun tingi i ba hang ne kejengkeli ke chung ke dei kumno bangan le ban yo ke ching kono ngan le ban yo ching bom jukut kuble jisu wang ba meti ke hukum buat ke hukum ma ho ngitip ba upol klam hikai yang ni ba ho ke bible he bar ka we klam hikai yang ni ba ka jing sumar hukum kan ai ke jing im hoi Henry ni i ba jisu hang ne ukwa ban pen i ya kamat pedang jong kecing i te hang ne jisu wang sumari kini tu wang yakine ngala sumar nadu banganang kena ngala sumari kini te jisu wang ngeke pedang haka khot ka ba at phuwe wang jisu te haba ula khmi ha ula sngo i je bat ula ong ha ka we kadang dunaya me to khile dino kan ba medan ai ru yaki haki baduk te men yo ka jingken show beneng to ale dara ya kading pana to but yang jisu upen i hu hang ne ba udan kam ya ka jing i ne mentaki bahapo dan le se ka bangila ban ong kum ne ka jing i ne mentaki batlat bat mentai uneu samna uruspa kham khrao ka jing yo ka jing kot ka jing ban yaki we te wang i ya kita ki bakam apa hoi tede iki henry bat ru wang ba jisu khot yu sha ka jing lok sanran hoi te haba khot at pho ar ong te ula bukho namar kata ka kten bat ula let no snosi na ba ula don shibun kispa tengi i ba hoi ka bible kai thu hai ka spa ka de ka we na ka dau jong ka jing khang lat yang ni chapa nam ta ka jing ya jan ka jong ni bat blai lene ka spa ka we ka ktin pa de ka spa ka bun singi i ba ka long ka blai thau ka jong te menta hang ne ni i ba ya um ne sam na ru spa ru ka spa ka long blai thau yu ka khang lat yu te henry kum no bang na ban chiar na kan mang na ban job na kan ka blai thau ngi lại ban ngi la de pe bang ngi i ba ka jing e ya ublai bar ka jing e ya para marjan para bre i ya kan ka kala sawah ka jing sana dut Deuteronomy kelang ban bre ba ki Hebrew ki khat ka shema ngi la yu i ya kan te henry hang ne jisu nang batai penyar syu kana bikin nak ban suatu te uneu samla ruspa urem te ka jingkeli yangi pade hato ngin rem ha kita mat eki blai thau ki jongi ne ngin thau ya kita kilat ki lenti nam ta ban em ne ka jing em ka bai chan bat u blai u jongi ta ku blai shibun pastor te hashwa bangan pengkut pidon ai ban hoi kendiat ban kren kendiat ni okay kan ana shwa begini pengkut ta ka ka banga kwa ban le se ban kren kelum no hang ne ban kum ka jinglum lang ya kita sembok ki bangila yo mah kan ka pot kan ma
kejingnya pule kejongi kadai la ai kerteng ya ka barok syakaburam Jong boleh. jong blai te upol ko mangila dep bannya pule menen nang kongkorin kelnang baspo kat walai pawai Hoi. so ba pastor pule biang sesin Namar kata lada pi bam ne lada pi di ne lada pi le ai ru to le pi ya ke barok kat kaba promoram ya ublay. ya ke ban pendan buram ya blai te upol ya tu hanye hakane ka jingi pule ke jongi menta kelnang ba phra kelnang khandai kelnang baspo nang kongkorin ba lada krau ke jing tip ke jongi kat no ru handai lada amdan ke jing e ba te ya kiwe kata kam simpen dan buram ya ublai kamat ke baar lada ngidon ya kata ke jing e lese lada nganga long upastor lada nganga long apostol lada nganga bat dia kata ke kerdan ke bahe handai lada nganga amdan dia kata ke jing e ke bangak ngam perkat ya lade handai ke jing e ke balen ya lade ngam simpen dan buram ya ublai Ya. ngam sim ai ke no buram ya ublai Hoi kata. but ngi i ba lada ngi tip ya ka ke bala jia menchua handai lada ngambut ya ka ngam sim ya ka kum kan nuksa man pen bahaya ke jing im ke jonga ngam sim na pendan buram ya ublai Hoi kata. lada ngadang nek sa ha ke jing i ke jonga ya kita ki blai thau ke jonga kala ban long ke kala ban long ke spa Hoi. ke mangila de pe kala ban long ke ngim sim la pendan buram ya Ya ublai ublay. Ta ko blay shibun pastor ya ge jing pensai ge jong pi. Nga kermen pi ki basngap ya ga channel jongi pi la yo ajiman toy habe dei bat kenika kelas ke jongi. Ngi dei ben ai ke borom sya ublay. Ngin kiar ya gino ki kam ge persya ya ublay. Ngin ai ya ublay nongkong bat ya ge jing jongi ngin pe hadin ublay ungkur khu ya ka hadin. Ta ai begini ge jing puli jongi kindan jaka hakadanu jong ngi bat kumju ya pi ginong ngap hakane ga poro tangi pengwai de jing duai karpat pi pastor pin yalam ngi de jing duai to he duai blai bo kpa jing ba neng ngi wan chame atrai ha kane ka por ban ai ngu bat ban ya ro ya ke jing bahas bun ke jong me ke jing i ke jong me ya ke jing hikai ke jong me yang ngi ha kane ka por ngi don kam men sim jong me atrai na ba ngi snap tu ba klem men sim jong me ngim la ban long ke don ba hikai yang ngi ba ngi la pan kier na kino ki jing long ki bathala ki jing long ki basneu ki jangi bat kam tam kita ki ba ki blai thau ki jangi nang ya yarap yang ya trai nang ya kerku ya ka jing ya dei ki jangi ban me ni pan ma pru ya me na me ya ki pop ki bangi pensosi ya me ya ki ne barong ipana ka teng ki jong Yesus Kristus amen amen